Da kasenduk ya brio wanra kaseng hito ha ususo tham harangkat kidak kibalatho rest in peace demokrasi kumshi benta ban penrem ka sarkar ka jisha apniap ki kasih mukro kane ka jingwanra kaseng ka senduk kadai benta kasni ka ar penro tarik nagwi arjar arpuar ban penlong ka jingalang bad bantang mombati masngolam na ka benta ka jisha asiat jubor ki pelit asam ya kisan ngur ki kasih kaseng kal temu banyat ya karali ha surok khanre la sha khang da ki bor district kumta kala penlong ya ka jingshong klan mungor ban skabjar ar minit kum kadak ka jing Oleh mereka jingsia penyap ki kasih mukro kaseng haswa bakan pelong ya ka jing thang mombati kalalet ai suai ka dorkhas u resident commissioner ka Assam House ka badon hadhan kiti hagane ka sngila sakhilang ni kitamen nadu kenthai patsenrang hadu ki samla ki pulit kila penong bat penklan ki jing pahara haki benta ka sor shlong baro bal ka kherdop ka bandrong hapo ka state central library ki pagi kleten men dei hang ni la ka pan kam trai da ki wengim shana lei lei riba iten nat fla ai da uplay ito kanang skan ito kanang han min yang shi telingen ya le klam pendang im dondawe batti hanrei kini kejing le bor jo kinish ki por lagi por ki por ka berkhat yang iba tharai ka dawi kede kejing tlat jong ka government jongi ka pen mau yang aba hakisnem lele akan mau yo wei UMP jong ka Mizoram habagi pulit Assam ki persyang ki ele belai bagi pulit jongi ki ele belai ki mlak ban yadai ki bru jongi hang tei kini golong ka ba persausi berita ringi kisamla kumbat seputar mau mensyua ki hajar selam mensyua kat badang don ki singking etir jongi ki paap stage bodar kan mau ki imsuk imsan gibriu teng kene ke perkhat yanga imat lada ka sarkar kam sim khiang ngimban si hablit no sigejuk ko barim te gumta sarkar legja kai kai kedeban bakli kenu jingjia keba dari kimla ban yadai ki jaj beriu jongi kepada nang tei ngatharai bagi samla jongi ki khondap chendran jongi ngimban se ban mi ban snakem ban yara tiar ban yada hi leg jong ki jaj beriu jongi ne biang gumno samla kumbai per kun mau ba habide bat kene ke government kladon ro ka mentah kumbong no ka kidai kebiajan bar kesorakam Assam haji syah kila dai ban penbet yo put usam nadok meno henrei habangi phai imat ki syuya ap tang dajan po election kini politicalize lu borok issue border issue lu yong la le kumta wat ke police station ru ngape hang tai kila dai ban play nadok meno henrei ki ap hadu ban chua ban po election ki mut ban play kaji mut ayung to dala ayap play police station kam mento ye ti kumta ngam de kuat tan ban bol ktin ngan suong nego besai ledaka sarkar Assam bar ke sarkar jela jongi kimle ai ikine ke ba sendek kuli prado prasnam jongi ko samla ngim dei ban song klikti ngin se perkhat kirang don kilenti tangba nga ong sya government so bahawa what I lat ba ngi yada dengi namar dia ke pos du taput ke senam kan sakai ngingim salia tanggani kan ongi fees ko samla long ki blakre namar pinda pej bha ngingi don tumir ngi pos ki por da khen nyaduk isnem ba menshwa asan pos nem ngila yo jela likhen nyaduk ki por ba menshwa haduk menta kimsin belui jongi prado prasnam jongi ngimla syuk ban khen kilayap tegum ta nga ong di ko besai sobha pensitom ikine ki pulit kiba penyap iki prado prasnam jongi lem kumta thi phin bakli ke bai ke ban saja tv lan en chong hieng churi tengen hieng de bang nasngo bang de bandon lang bat ki samla khamtam amar bang i hitu habaka khot kai wer ka ai ka jingkular bakemon ban penkulmar snong ka taw nrei banyele ya ka hok da ka jing tibriu tiblai da kalenti ka babait
Deklenti bang yong tin pareng ablong dignified. Kawai burom. Yang ini itu kita kelat. Pada yang ini kejat dan real. Kemensiam kejonga, kejeng duai kejonga bejongi. Kadan bagi tu ki hindringut. Kemensiam ki balado. Kamtam kitu ki banaka jelak jongi. Ki bela susya yap ai. Syasiat tathar hangte ha ki pulet asam. Nisngau melung nisungsi habi berkat kamtam ika yeng kejongki namar haba ki do yukupa ka yeng yusu kamdei tang mensim rideru kupa ba ai kata kejeng singa ni ka yeng de kupa bukit ba ka yeng kesam perkomta ka mensim kejonga ba kejongi nisung melung haba berkat tu ka yeng banibu kejeng dua ka yeng jongki panong ifi kum ki tu lada don kanu ka pangila pan le am tak tu ka yeng lada wat la kadai bangin lum bisa lang kum kejat ben riu am ta mangin pait tang sarkar ini ban le kata nga tuwa ben yarat fi bangin le ya kata kenang bangin peni ba om tang nakaktian dai ho de ka kamru bangila ban yarat iki mong fi ka jingkula jong sarkar bakan ai kata kasan lak kanum long ai namar ku pa jong kayeng pila ban sutu kapnu la ban kamai jikem jongki kumta kejing dawa kejongi kalong ru bagi sarkar om tang bakin ai tai pisah san lak bantang sisna masnam kalak kando ndai bakan ai pat da ka wei pat kalat kanti khanang ba kejing yo ka kamai jong tu kayeng kanum do ndai kila bagi khun ki ti kinong sikyot ka pule ka puti jong ki khun kanum do no namar ba ku pa kayeng ula klat kataro kadai ka wei na kejing dawa ka bangi ngi di penbu ik sarkar ong fi ba habang ipet ikani kejing ja isu melung namar balai bangi ka liang om tang ni ka pipet ya ko bodar ni pipet ya ka bon ki liang ka jala jungi la sadien sisa ilong ki jala ka basusi apa pipet kino ki report ngilam hak jimpule haka baide baka kot ka khia ngidan hang the hatmer do nganong ipi ngiladan sanpus nam banum kran bun kitin sanpus nam mentang ngila yo kejing jala Hakajua kasnam sanpus nam ka Bangladesh ru kalalong kala yo ban celebrate menjum snam ya ka sanpus nam jong jinglong yo independence ka Bangladesh ka por ka yo independence ka khandai spa nyuhui naman ngina perkhat ka Bangladesh bun sin yong bari kari ka baduk ka bari basatap ka ndayon pi sanpus nam menjua Bangladesh ki badan hapo property line kidan kuma prapusan persen naki ki bri baduk tam Kiwang ki BPL mentah ke Bangladesh kidan tangar 4% kibriu ki badan hapa ka property line lara pipa ke Bangladesh kadi ka wei negeri ka ba ka jengkeu ka yo ka kot kalong ka fastest growing economy ha ka borok ka wei ka prathai pinapa ke Bangladesh ha ka jengyap ki kulung infant mortality rate kalahir sadu arpo na ki 1000 hat ba kari ha ka jala jungi kadang dai ki prapo ka nai po kai ka mangko abdong fi kalong ba habangi pa ka jala jungi bat ki wei ni so tho bakal don sisa kejing sadien don wene nongkren wang mene bah bagi paji kisamla kadan kejing kisko melong namar kisko melasai kakam kejam kamdon kono kala ka future bagi paj ngadon langut ki khon ngonong fi ngami don future ka jala jangi namar kumta ngasngo bakum ka hitu bagi kisak ngide banyawan lang banyatei kari banyatei jet benreu om dak jing khlut Nomor kaman tu ya baca cete ingin show nya dat pan hangi. Nomor balai kawan rak tangi kejing turan yangi. Ni pen turan ni ka yo ka kot kejungi. Ni pen do kau do bam do kamai kibriu jongi. Kumta galenti ketika ik hitu bat lesi nak kejing yalam ke hitu kiwi kiseng kin sungtu. Pakadan galenti ke bajajai galenti ke bah Kanti ke pasungtu penginya cakanan pengiara ke justice om tangi itu kibriu kepada la kla nrai pengiara panraru ya ka hope ya kejala ke jungi commissioner resident de hadin bengi la yatai ngala pensngoro ba ka ei ka baja hau ar hajar lai la don ke jing syakit kibriu jungi nak thain mukro bat kila sya penyap hakiseng le no kata kadi ka baja hau ar hajar lai bangin ya syai te kata kadi ka history ke bengi pensyai ki te ngi ong ba ka ei ka belaja ide ban yo ya ka hok bre hadu menta gitu kinong yo kim phat yo ka hok te ei ka baja ka mento ka singiru kalong ka ba pen par yang kriat yangi ki khon samla zat ben reu kham tam nga ade na tu ka thain bat ngila tipru kumno baka jia satai ka jinglong ka jingman
tengi isu kentu yiki pat nong song snong jong ke sor shlong yiki kunhon bapher ngada kentu yepi ngada kerpat retro sobha ye jai badai habakut kesngi jenjar mengi ki besong chatai ke bangin syak pendik na kapor ba skawai ru wat mut baka hitu ka tiang yano ne ka smi yano henrei kani ka bamenta perkhat balingi shim da ka si sajan namar baka don ke exam kita ki khon ke bela exam ke ki do snam na jong te habangi ong je kari ke jat ben riau kum uriu idri ngi haban pen sisa ya kata ka jinglong riu idri kumbanga ong na kapor ngim tiang yano Henry man bangimi syamadan kesenduk ngila pengkret kata kan pen ya pi ka saki ba ka demokrasi hi hapo kejela ko jungi kelayap takadau kum kadak man penpau ba nakapor kumbangan suban ye phi ba balai ngi wanra da kesenduk bangin penpau su sorkar ba lada phi ong phi raya ngi da kane kesenduk na phi raya ngi banjada umdei bangi provok umdei bingi tiang no hendrei kane kadi ka jing sisa balai ngong kane kadi ka jing sisa hadu menta nginang tang ban kedau keti ngimnang ban kedau di kelenti ngi keno ngi ben ngi ki magistrate ngi ben ngi ki pulet namar ba kimla ban pempai kuli hendrei ngimdei ben ngi dei ben ya ke sarkar badai kane tang ka political will kenapa ke political will wat nemot ba pinla ban pempai but sokawai ru pitep nem ba kini ki sipai jongi lane kita ki pulet kimla ban pempai kuli syaka asam namar ba ngidang hakaju ke join kedar mekhalia asam kedar ngan phai khindiat sabarim porbaja halangpi wanu he jong asam khni lot ya kesulai kata kadi ke jing sisa ni haban keren ke jing sisa sansna menswa ngila bakla bangin jet dikidiang kimau kusiet bat ge businessman takadau ke baje hamukro kadi ke jingle ke jungi ke jingle jonglo akan mau mana ba penjang yaki mdei ma phi manga kamdei sho ke benta bangin hakan kiliang yaki tata phi kwa bagi khun jong phi kin shong suk shong sngan ne phi kwa bangin wan thang mo mati manusnem na karai kadei kajat ben riu lada phikwa bangin wan siwan man na kapor bangin yes ngolem bangin yo kesong tengka na sarkar mekhalia sanlak riu lak yo se kadang he dang la ka men sim riu ne dang la kaspa na ngan keren ru ka basai we are not citizen of India ngimdei kinong song snong jong kari India hendrei ngidei tam kinong thebut kat bag sarkar India lani ke sarkar mekhalia kam ithu yangi kam recognize yangi kam snap ya ka jingdawa ka jongi wat mut bangin dei kita kinong song snong jung ke iri India hendrei ngi long tang kinong thebut ide benya sai kata indala don ka kam ka jam ko babiang ka yeng ka sem ko babiang ka lenti ko umbam umdi ka babiang hangta ngila dei sisa kinong song snong pura jong ke India hendrei man la kisan snem ke sarkar India ber ke sarkar mekhalia ka ithu ingi tangha ka por election jing sisa ngamdei man persngau hendrei ngahaban kerani ke jing sisa hitu hikayeng kong ka freedom ke jing la lot ka hok ber ke jing sakri ngingen kerani ka hok kata kedi ka hok ke jungi hi bat ngan keren ru de ka basai syaka sarkar Asam wat nom tenju yangi ba nginut sisa banle diki kam lada phi tenju we are ready to fight against any people who want to destroy our state and our land kata kadi ka kerwo ka basai we are not against the people of Assam we are not against the people
of Meghalaya. We are not against the people of any community, but we are against the government of Meghalaya and the government of Assam. That is the message from the Hinyo-Trap Integrated Territorial Organization. They kan buat kajing thang memeti bat ngakermen scam kani kandai kajing thang memeti khado bat to nang ne sakmat ngin kala bomut ba ngin penyeng no deki legislator deki reu thau an wat numsha thiet la ne sha pen vet yo le se ngi dang kren hang ne kajing shisha phi la shai le chisngi one gi businessman ki banang ban thau yaki an ban palat do yong ki thau yaki jingkieng Kendrai kai ka bajia menta ngan thu ye phi tip na em maka central government haka yo kam yo jam hapok kini ki centralized office ngi de hadu 100% kata ndon batip kendrai kini ka sarkar Meghalaya ka tip thik ka thep be de ki breu lo jong kata kamdi ko demokrasi na kata ka daw ngi tho ang ne rest in peace demokrasi ikran be ki jing sisa ngi don rugi ya ke duler ki babiang Nimju keren hasun, nimju keren haler, Henry. Ya ka ka bangide ban pen sngau shapi ki khon samla, ngide ban pen sngau. But lada kani ka sarkar kam ai jing yada ya kitei ki paradok parasnam ki kur ki jat ki jonga ki jong phi ru kumju te kani ka senduk kala khre tip ya phi ne yangi bishar ma phi. La kadai yangi in le ko basuk pe yo kadai ya ma phi saparkhat hi ma phi nakan mau ba kajing yap ni haban yap hila kono kono rukum ban bang yap pang bah bang yap ngan kum undu riu yele khap andre kiu sha lu shaw lum te ki batai no ki ong bai ki nong rep te le se yu tu medam imla ban inta ban kela to ngam ong than andre ka sarkar bat ki he pulit jingsha kila ade ban batai lupa unu uput jong ka Meghalaya Mdei ban leit bo yaki kum kidiang ki mau satai beli kidi kinyut sulit berat satai klem da batai kata ka dimak kishon kata kadi ka jingle jong ka sarkar kidi ban batai ge mdei ban su leit bo kulmar te sakma wad yu khulung khna ro menta phin leit bo sano to uhaban wan phai kata kadi kai bakane ka sarkar kalong ka ba matla ka ba kelot bat ka ba selen ro kumjo Ngikwa bakane ka isu kadai ban pendep no kloi bat kumba la kren deki khon samla kubri nyong trap ba ngimdei ban yakun nakasnam ndrei kasnam bat ukuli kandai ka last option kum ong ka kenten nong wai katahi ka korwa ka bakhaddo imslam ka bri nyong trap imslam ka rikhasi hito gayen kadi kadak kabangi pha smulem cheki bahasa siat hapo kesnong mukro kani kadi kasembol kani kata kajing pha smulem cheki ba